don ka khtin ka ba ongkum ni lada fishania how blade nombo nang thau shania kum ukhana utu ukhana uba haba phekin ting yu shajrong urkhe umjuyam namar utip ba utu uba kan ting yu un sarapyo kublai phi ki parlop i janga manga nga dei reming son bamon bar sajisen ngapriang subhai phi po jongane chanam jangi langba kani ka jingi thokana ka balong kot e ka bangan ye tho phi man takasngi laong ba chi sen ha kwe ka por don ka wei ka long ying don ukpa ka kmi bat weu khon ka long ying long sem ka batuk ukpa ulit bla man lakisngi bat umjun la ban pandap ya ka jin don kam jong ka ying jongki ukhon jong uta obru haba uyo i ya ki perlok jong ba kidap ki biang uju ong ya ukpa jong pa lano phen yo kam bar uta upa jukwa ban penes ngausi ya uta khon baru ong shania ha uble hi unsa ai kam ai jam yanga bangan pandap pan biang ya ka jin don kam je phi khon ukhon haga jinglong khana haga jinglong lui bapli ukli yo ukpa jung pa sha e don uta uble bar uta ukpa jung u ong ya uta khon jung ba uble udon shalendet jung uni ulo bar kumta uta khana duai ha uble man lakiski khanang ba uble un ai kam yu ba ukpa jung ula man pandap ya ka jing don kam jaki haying hasem tilajia haga begasi uta ukpa jung uta khana ula yo kam haga kam shipai bat kumne uta ukpa jong uta khana ulala man pandap ya ka jingdon kam juki haying hasem baro shing kisem ki dap ta ka jingmen bat kilaya shong suk shong san katto kat nisna bat hagawe gisngi jano ba ka ta ka ri jong ki ka sha her thama haga ri jong ku wei pat ki nong shun bat ka sarkar kala hukum ya baro ki shipai ki deban lech shakata ka thama ban yada ya ka ta ka ri jong ki nagakhti jong ki ta ka nong shun haba uni ukhon utip ba uta ukpa jong ulech ban yele thama ban yada ya ka ta ka ri jong ki nagakhti jong ki ta ka nong shun udap daga jing sngo si khata ka por ong pa wanam lech se shakata ka thama henry uta ukpa ong em khon namar ngala bam smai hakmat jong ko sarkar ba lada ka long kat ka balong ngan yada ya ka ri bat ya ka jai penru jonga kumta khon wanam sngo e nga haban lech shakata ka thama bat ukhon hakata ka por uyam daga jing sngo si thang bat ong ya upa jong pa sio bhaban map yanga namar nga duwa ya uble ban ai kam ye phi henry menta haba phila yo kam pat pi haban yele thama bat kumta kala dei kata ka por ba upa jong u haban mi no na ying ban yele thama persya ya kita ki nong shun henry hashwa ba un mi na ying ukhon jong u ai ya ka we ka shithi maru ong ya upa jong pa sio bhaban pan poi ya ka ne shithi jonga sha uble namar banga tipapa baha kapor ba phile persya ya kita ki nong shun kajing yap kala anuwan happy kumta papa sngobhaban panpoy ya kanega shithi jonga shauble bar kumta uta upa umi na ying barkat ba kita shipai kidang ya denti kumta upoy hakawe ka jaka ka don ka we ka post office box utho ya ka address jong ka ying jong uhi bar uthep rangkat barkata ka shithi ka ba uta ukhon jong umut man pha shauble ya ka we ka shithi ka ba ongkum ne khon sngobhaban map yanga ngakwa ban ye tho ipi ka we ba uble don chalendet jong uni ulo hakajing shisha don uble sungobhaban map yanga khon namar banga thok epi markumta ubteng shakata ka jingyal lenti jung u shakata ka thama hadin katto kat ni tayo lawan ka khubor shakata ka shnong jongki ba kita ki shipai ki balek banile persya ya kita ka nong shun kila sha pen yap lot ba don napdeng jong kita ki shipai ki bala sha kem ki bala sha set bandi ba ring marau sha ka ri jongki ka yeng jongki hakata por kadap daka jing sausik thang henry wat lakataru uta ukhon ukhmi lenti bok pa ju un sawan phai biang bad hadin ar lani lai banai don batit jingkhang hayeng jongki bad haba uni ukhon upli ya kata jingkhang uyo i ya uwe ubri ubarai kho ba yeng hangta uyo i ya ki sapti ki bajot bad ki bajabo henry ukhon u itho baude ukpa ju bad ukudup ij ya uta ukpa ju bad ong pa ngatip ba phen sawan phai biang shayeng bat hakum kata kapor uwan uwe u postman unong ra ashithi bat uai ya ka we ka shithi hakakti jong ukpa jong ta khna bat uong artat sngobhaban map ni namar ngimla ban panpoy ya ka shithi hakapor ka babiang namar bakadon ka thma khanglut ki post office baro bat haba uta ukpa jong ta khna uplit ya kata ka shithi bakadei ka jo ka shithi ka ba umut ban pan phai sheyi bat haba uta ukpa uplit ya kata ka jingtho jong uta khon udap da ka jingjaw umat baru ong khon sngobhaban map yanga hakabastang ngam jungej badon shisha uta ublei henry haba ngala sha sat bandi hagita ki nongshun bat kumnu ngala ban light nakakti jong kita ki nongshun bat menta haba ngayo ban pule ya ka ne chithi ka ba phimut ban tho sha ublei ka khata shisha ya ka man sem jonga namar ba uta ukhon utho kumne
ukpa jonga ulong usipai ulong ubri ubaklan Henry to yadaya uble nagakti jong kita kenong shun marsum hawan penpo yu hagata katarik kabadai kasngi birthday jonga ba ukpa jonga undon rengkat bat nga haga birthday jonga kabadai kata ka juhi kasngi bar kata ka jinge jong uta ukhon kala penlong yu uta ukpa jong ba ungej badon shisha uble oj ki perlo pi jonga ka jinge thokana kalong ka balongkot tang ba ka jing sneng ka bakrao ngilaban yo lengba jong ka ne ka jinge thokana ba habangi ngej hauble ni shania hauble ngej to shania kum ukhana arit kum ukhana oba loiloi haba uble ukun tiu yangi ha ka jing em jongi pelaj agi khti jong ubangin kiu shajrong bar kham shajrong ha ka jing em jongi bat habangi hap shapo pat tu shania ba uble un sabat yani tu ai ba ka jinge jong yiru kan long kum ka jinge jong uta khana oba loiloi larangi kendo yakin no kinu ki jinge ha ka jingem jongi kan mau larangi shania ha uble larangi duai ha uble un om ju e no yangi da lele ruwe bat tu ai ba ka jing shania tu ai ba ka jinge jongi kan long kan nuksa yaki we bat sajisian kumbanga ju ongi phiman lagi por im ya ka jingem le ya ka kam ba ba ki brukin pe ya ka jingem jong phi phin long kan nuksa yaki kuble shibone yin sai kan do phi ha ki bi par ki video tar hadu ko por bye bye stay safe